Tokom ni kapor kala biang kinyo manya sedang no Jingshakri ka U Blei haganika no phai sngi jokaski kabaktan khoi ka U Trai I pediang sobhai phi ki parabangeit baroh kabagila wena lang kumni ni ki ying kabagantang ka U Trai hani ka sngi ka U Trai ka banin kong news nem tmai usnem ahajar arphoi Blei yalam hini ke Jingshakri ke baroh ke bangyo an pendap ni kapor. Tetu ngi Jingshakri lang ya Blei ni kapor ni ruai ke ba saus pa saupuar. Saus pa saupuar. Lam Jingshai hun hapadeng jing lengok bun alam yenga. Kamit kadum ngaru ngaklem jing hun yalam yenga. Ri me yenga ban I sya jingai ba. Ngam don jingkwa si jam kabiang yenga. Ngam juduai yami baju isnai yalam yenga jing it perthei bat jong me kim yedei alam yenga lang ala yeng ala ting bat lajus ngomeng yenga atrai tuklet kitai kisnem tu baroh lagi di khot ngirwai ka lai spa sapuar jam kabyang yanga ngam juduwa yami baju isnai yalam yanga jing it pertai bajong mekim yadai alam yanga langalating bat ngalajus ngomeng try doklet kitai kisnem bor bajong me Yai kan pen yai ne alam yanga ngayai ling ba klau ba kari kenja alam yanga jing don kasayo Don ruki jingma U Trai Teng shan mami yanga Hasua bangin sayo ban penem hau Blei haga jing duai Tugi sya skor hi ka puli na ka krin ma khu ka jong Blei ka benta ka bagi yo ba sya skor lang na ka pol ka long na ka jirwai sam ka ba shi spangai kat khot ka ba nin kong hadu ka ba san sam shi spalai I wei hadu san kit khot ki ong kum ni komin sim jonga to kyrkhu U Trai bat baroh ka bahanga yaka kateng ba khu jo Komin sim jonga to kyrkhu U Trai bat wat klet yak jing le bha ju baroh ba ma yak le ba man jong pha baroh
บัชนายังจิงปังจงพาบาร์บ่เป็นเอ็มยังจิงเอ็มจงพาในกับจิงจัดบ่เป็นพองปัสเงียดยะพาแต่กับจิงเลยอิสไนบาดกับจิงสไนบะจันบ่เป็นกระดังอีกชินตัวจงพาแต่กับเอเกยบ่บะฮาการเป็นทำไมยังลองสำลายจงพากุมกับปุกนี้อุบเลยอุนกระคุยอย่างนี้บางทีชาสกอร์ยังกับเตียนกับคุยกับจูก็ยังเป็นเดิมกับจิงด้วยกูกปาจงอีอุบาบเนงอุตรายกิเม็ดกิมันซีมกับจงอีบาดุคลีจงกับบาลังตรายงี้ดอนฮันก็ยิงกับกินตังจงมีหังนี้ฮับพวกบาลังมาวรบันเตนี่ก็ดวนอยู่กับจิงชักรีกับจิงมันนี่ก็จะเป็นคราวอยากกระเตงกับเอ็มกับจงมีหากได้ก็สกีกับกันนังโคตกับจงมีบาลองรู้ก็สกีกับจงมีกับบันกองยูสเนมบัตไมอาร์จาร์อาร์พวยตรายงี้อายุเอมีบางเวลาลองเรื่องกัดบัดงี้เวลาลำยังงี้ก็ตรายฮัดดูกันนี่ก็ปอร์บางงี้ละบางยาลิงบานยูสเนมเวลาเล็กโนสเนมอาร์จาร์อาร์พวเวลาเปลี่ยนยูสเนมบัตไมบัดมันตั้งยี่ดอนนี่ก็สกีกับบลายยูสเนมบัตไมโอ้ยปาบียิมปาละบันเต็บก็บันสัจญาบัดกี่จิงกันดูก็จิงเชมจิงนั่นนี่ชักมัดเรื่องนี้ด้วยบะมีกันปามันลองก็จึงยาลัมมันก็ไม่ใช่บอร์บัดมันลองมันมีกาเลนตีหากจึงเอ็มก็จึงอีตอนนี้วันหักมัดยังมีปาหันก็ปอร์มันก็จึงชักรีบางเยอะบัดเป็นเด็บตัวอิสในเอาไปบันเกิร์คูคำทำอีกขบอบางกรมชักรีบริษทยอยเป็นเงี้ยวเป็นกิริวไงกิเลสกุสปะกิจึงมีกันลองกับบอร์ก็จึงเกิร์คูก็จึงไอมันเซียมบักกัดบางนาเดบังย้ายนั่นเองชักมัดเงินย้ายเรื่องกัดนักเตียนกับเอ็มกับจมีฮีเราเรียนการก็ตรายเวลาก็จะบาลังจะไปหางนี้มรโดยพาสตอร์กิตเมมุสันกิตขัดคอมมิตี้บาลังบัดยาบาร์กิปราบไงบีบางทีโยอีกบอร์ก็จึงเป็นทำไมกับจมีปันเทรดอีกกัมบาร์เมลาชันยาบัดบินเชตฮาลกจงกับบาลังเรียนการบัดกิจึงเงยเบสเคนแบบมีเป็นเท้าทำไมอีกบาร์อันยุสเนมอุบัติทำไมบัดกิบลาเจียนยุสเนมบาริมแต่ลองกับมันมาคุยในขนมดอนชิวกับขนมเจียชิวขณะบางคนรีกับประเทศบัดกิบไงชิตลบกิยอไล่ลุยในวันชักรีมีเอาไปเลยสเงวยังก็จึงดัวจึงก็ป่านบากระเตงจงจีสัพเดมอาเมนมันตั้งยอสเงวยังกี่คำบากบาลังกิยอมันเป็นเด็บนี่ก็ป่าki parabangeit baroh kentup ye ki khon jong ka balang bat ye kiwei ki parabangeit ki badon keteng balang ha kiwei pat ki balang ki bedon kat dam mat ngi ha geni ki jing sing ya ku blei snem thmai ye phi baroh ha ga keteng ka jong trai bau nong pen im jungi u Jingshakri I Nongkren I por hagani ke Jingshakri ke balong ke Sngi U Trai ke beningkong jong ke snem ke ba thamai ilong U Blei Un pastor jongi Balang Presbyterian I Rev LD Nongsiej I balong pastor jong ke Balang Presbyterian Nongkren I ngi sungthu bai pastor I wan lang bat ikme ki khon lem bat khon ngi pediang sung phalang ye phi baroh laingot Shagini ke Jingshakri ke jongi kum ka balang ngai ku blei phi pastor na ka banda ba phila palai ka por ka ba corridor ban wan ban ye don ringkat dem bat ngi kum ka balang bat kham tam ha ka ba sam ka ku bor ka tien ka jong blei ka ba ngi ngai kan long ka jing sa ka ba kan jaman sim ye ngi kum ka balang ngi duai ba blei un don ringkat bat phi lem bat ngi lang baroh ha ke ni ke Jingshakri Idwai ru bau Blei Un nang pensait bori pi haka Jingshakri ke bapidon halaga jong ke balang ke pastorate haka district ke presbytery ke synod bat haka PCI ru kumjo namar ba I pastor jongi inselek ban simti ye ke kam kum u administrative secretary jong ka Presbyterian Church of India ngi ban pau ke Jingku Blei ye pi na ke banta ke niru
U Blei Un don rangkat bat pi. Ki program Jingiseng ki long kumni. Hagini ke jan miet ka Jingiseng kan thei kan penlong ya ke Jingiseng IT simtikam. Ka program kan long kumni banyalam ya ke Jingiseng de Mrs. I Nongklau Chairperson Barim. Jingwai lang nong polis sedang badwai Mrs. Iban Wanri Marwen. Jing puli ke report traikam ke Jingiseng kan thei hagesnem arpo bad ye ke list kinong kit kam na gamanta gesnem arjar arpowai dai Mrs. P Kharbuki Secretary Barim Jingkren IT kam Chairperson Jing IT High Chairperson Ibathmai Jingkren Simti kam Mrs. J Kharsano Chairperson Bathmai Jing Banbana na Secretary Mrs. RL Pobri Secretary Bathmai bad ke jing kyrkhu banwai ka Jingiseng samlaru kandon ke Jingiseng IT bat simtikam menta ke jan mien hakapor san beji ke program kalong kumni anyalam ye ke Jingiseng de Mr. B Wanyang Chairman ke Jingiseng samla nong lam jingwai Mr. Bhabor Langramsi Organist Miss Karin Nongrum nong polis sedang badwai Mr. Rex Carlos Dunman jing puli ke list kinong kit kam the Secretary Barim jing puli ke report kelum the Secretary Barim jing IT kam jong Chairman Barim ha the Chairman Bathmai jing lum jing aingo jing banbana bad ke jing kentukan pham the itmen masan AS Lingdo jing kerpat kelong iki samla kinya poi shekini ke Jingiseng menda ke jan miet ka Jingiseng samla kalapan bedru ban sedang no yaki kelas music class jongka Forzando Music School nado ka khatlai dirik ubnai February jongka ni snem te ngigir pat igi khon samla khat saus nem seneng ba phin sim yaki yakalat ban puli yakatonik solfa hagatem one bapin shimi ki form na Mr. B Warjri ban submit iki form ru hagapor ke babiang kenang bayo ban sedang no yaki kelas na do khatlai February ke jing hikai kalong yakatonik solfa hagatem one kumjo ru gitu ki bala pendep igatem one kin one hagatem two bad ki bala pendep igatem two kin one hagatem three Bargum juru hakatem 4 tingi gerpat iki khon samla jongga balang khat saus nem seneng kan thei bat senrang sobhaban bo jingmot yekani ka piano class ru nagabanta ki khna ki basipos nem seneng kan sedang no nado ka khat lai tarik February nagabanta gitu ki basipos nem sepo kan don ke jing yesem bat ki kimi ki pa ban sungtho lagi lan ban pelat yaki khon ban wan hakini ki kelas ki balong sikenta tang hakasi sajan men stem nang ta ke jing sing samla ha ke jing rakhi ye ka silver jubilee kala panmi ye ka souvenir bad yaki keychain ngir pa di ki parabangeit isubhaban sashim yaki tiar nang taina bar dalawai ke jing sing Kenang bapin yo ban penan kami ki kum kadak sa jingkan mau ya ke jingdam arbusan senem ke Jingiseng samla. Lasai ke miet singin kong sauteri ubnai Januari ngin yo ke Jingiseng duai sedang benai bat revival iban yelam haga bopule sedang bat duai long Mrs. Monida shooting. Haga miet balang riu terik mentau benai ngin yo ke Jingiseng miet balang ke baningkong jong ke negesnem haga bangin yo ke Jingkren play ke team jong ke ne quarter ke bathmai ke team ke baong ke Jingjiet bat Jingkhot syaga jing pendim kadon ke jing baklason haga program ki parabangeit sumbha sabenben ke Jingjiet bat Jingkhot syaga jing pendim ban kren play ke ne team di teman mesan jongi teman mesan AS Lingdo Ibani alam magba polis dang badwai Mrs. Bhatam pengrum. Kandon ru ka jing dwai kerpang nagabanta ki pastor jong kasinot
hagani ke jing sing miet balang hagasi tho dieng pratrik mandau bna January kandon ke jing tho songkurim don burom jong I Jennifer Ferry shooting baru chalki dani nongrum ubadei khot ke Balang Presbyterian pokse hangni hejing mani hagapor shibji mensngi hagamit sinsa jan khandai tering ngin yo I ke jing sing duai iban pulis dang badwai Mrs. K Siang Long bad kamat jing duai galong nakabanta kinong sinshar hagari khasi jaintia hagat singi trai ke banwan sipau tering ka balang galasha ye ke jing sing khna bakan penlong ye ke jing sing IT ban simtikam hagapor prabajim step te ke jing sing khna kan penlong ye ke jing sing IT ban simtikam hagasipau tering ka Sngi U Trai ke banwan hagapor prabajim step ke program kalong anyalam ye ke jing sing the chairperson ke jing sing khna nongyalam jing rwai Mr. Mebanriki Walang organist Mr. Dameshwa Lalu nong police dang badwai Mr. Precious Malim Ngam kadon ke jing puli ke list ki nong kit kam ke bathamai de secretary barim ke jing puli ke report kelum ke jing sing khna de secretary barim Jingkren I kam I chairperson barim Jingkren Shimti kam I chairperson bathamai ki jing pun bana ki jing lum jing aingo baga jingkan tukan pham nei teman masan jungi teman masan Dr. O Lamri ki khna ki ba suppose nem seneng bat ki nong yalam kin subhaban yawan segene ki jing sing khna kaban long ke jing IT Shimti kam jong ki nong kit kam hagene ki Sngi U Trai ban one pravachim step Nongkren hagabalang hagajing sing gabashibje hagini ki Sngi U Trai ke banwan in long pastor jongi Reverend Lindans im hagini ke por ngi kerpat ke osses kin sababan wan ra I jing aingo ban ngi kerpat ruibe ni ki rangba jong balang Dr. Elkaji in subhaban duai ban pengantang I jing aingo kini ki long ki jing penbana hagini ke por kublishibo Ini duai. U Blei ukpa jingi ba bening. Ni wana trai kan ran kamar kislajat ki bakhuj ki jome. Banaingu emi atrai kan rat. Amar ki jingle baha ki jome baroh. Banaingu emi ablei kan rat. Bang yo atrai kan rat banwan ban rung ke yeng ke bakhuj bakentang ke jome. Ban tei ke duan ke Jingshakri ke jongi. Kumni atrai kan rat. Hagas Sngi U Blei ke bedingkong ke jong nus nem bot mai. Mlai snei ablei kan rat banwan lam. Iki khun ke jome atrai kan rat. Bangin yo banya senglang. Padru ablei kan rat binyo sngo na keketin ke ba im ke jome na usyakri ba koridor ablei kan rat abngi pai yo snem boleh no ablei kan rat idan tangban aingu yemi amarat rai kan rat malari malakir malada malasmaringi leng ba usnem hi baroh sisnem kam tam ablei kan rat abngi yai ding ba Yo snem boleh no lingba ke klam ba ke jingap tema ablei kan ran lai snei te try kan ran ban men ri ben kier men sumaringi kas nam ke jome ke batap alor ki jing im ke jongi ke bus sumaringi bat komni ablei kan ran ap deng ke jing yai lenti ki at ki tem ke jing im ke jongi Nyanyu eme ablei kan rat mem simla ino meyai don rengkat bat ni ba meyai kersyan ni medalong sisa atrai kan rat udindu u syandu jangi ablei kan rat hakum keni kapor
ni wan atrai kan ran ban wan ra ikini ki jing ai ki jongi ki bawan na ki jing kyrkhu ka ma the slay lo ki jing im ki jongi to his name and the pen kyrkhu ki men pen kan tang iki kin lo ki ba ben ablay kan ran bengila atrai kan ran pen dong kam ki bentang ki ba per jong ka balang ka ban kenci ka lama ka gospel ka jome isnei yang i ablay kan ran bang ya ling ba unu snem uthamai yang long snem badam ta ka jing kyrkhu wa men yai kyrkhu yang i atrai kan ran Sngi U bangu ke jengi nama jengi pan kini baroh haga kerteng U Trai bu nong pen im jengi Jesus Christ. Amen. To kom tu ngin po se ka benta ka bangin se yo Sngi U ka jengi slok haga tin ma khu ka jong blei. Sha bangin po se ka benta to yirwa yirwa ka ba arspa andreu khandai. Arspa andreu khandai. Lembat ngi trai tu longมีเวลาเป็นอิ่มเป็นลองคุยเป็นลองสงบมีเงินมันเสียมที่ยันจะมีไอ้เงินสงบบอร์จงกะหังีเกรนอัตราเงินชาสกอร์มีลองอุบเลยฮีมันตัวอะไรลิขิตขัดกับอาสปะเห็นเรียบขึ้นได้Embat ngi trai jolong me balang pen long khoi pen long sur mengin ma nes mengin ma nes mengin ma baroh parabangeit Nongsiej Balang Presbyterian khot lai parabangeit Jong me ai ngin ngau wo jong ka hangi Nongkren I trying in chance go me long U Blei me long U Blei me long U trying in just for me long U Blei I pastor in charge of Balang ki Nongsiej ki belong ki Timemasan ki the khot committee Balang lem pi baroh ki parabangeit bi ni ki long mi ki long pa ki khun samla ngai kublais nem thamai ki basuk ki badap ki bakmen ye philang baroh hani ka por ha ka kerteng ka ba ka jong Jesus Christ both ra jangi angu ya U Blei ki bala panla ele Jingshakri barit pangan yo ban pediang ni usnem wat thamai kumni ka mangalong baru ban yo ini ka por ban yeng habreng jong phi ku ki parabangeit bi hang ni ka Balang Mawroh bang pan paru ka jing sokmen suburam sibun ka Balang bro ko maka program committee ya ba philaken mau ban penyo ini ka bentah Jingshakri baret bangan sedang
ya nu snam ubat mai ba kan ki Sngi U Trai ban kong e bagan phi ke khubor ke tien ke jong blei U Blei Un kat bagan ke por ke Jingshakri o nya lamru ingi iwei peiwei kom ki khon da sius pa ke jangu dang haka shitrik kamut hakanika Sngi thodieng bakom ki bangai baroh ngila pediang ya usnam batmai bangi wan sekajing ke bekintang ke jong trai ban shakri yo ti hinrei ngam tep hangni hak balang Mawroh de balang jongi sidong kwar ngilong jingseng laisin hak ne ke chitrik de ke dunawa ke bayawan namar baki kidang snodon kam ban le snobha le bam khana ban manwan jingseng house number tmai ngapar khat yaki parabangeit bi badoni ke jing snuthu bak jing shaman siem haki baki khamjiet ban kiar ye jing sobha hendai ki jiet ban wan sik ying jong blei ban shakri yu bangin ong yen sedang ban yat denti haus nem arajar arpwe da ke bangin sedang na ying jong blei ai ngu yo blei blei shibun ni pi ki prabangei bi ba le kumta barga kermens kem habangi don yek kermen sim ngin yai ringkat ba U Blei tlentat kisngi ngin nom yekendu ngin nom ma yekinu kinu ki jing ki jing sha pen shoy ha ka jim jongi ho ki jing ngim la ma kendu ki jing pang ki jing sitom ki kiwei re ki nu ki jing sniu ken nam yo jaka ha ki khun ka jong Blei ki ba ban shakri yu bat ki ba kular ban yai ringkat badu bat kum taru hakani ke Sngi na makadei ke Sngi ke jong trai ke ban kong inu snam na sodei ban Nongkren bat ding slok hapne jong iru sepang ki bat tmai ba kum ki parabangei bi ni yo ban prakhat bat ban puson ha ke jing em ke jong ringkat ki jing kyrkhu ki ba U Blei la ba la the ha ke jing em ke jong hala ki jong ki benta jong ke jing kendu jong lagi jong ke jing shem ke jing mat ke jongi ila diang yang jing khu ke jong Blei komang la pulei mantan na ka ka sam ba sis pa lai pen kat mau yingi bangi dei man ye kentu ila ke jong ke ben sim ban aingu yo trai ba U Blei nama ke jing kyrkhu ba u la le nam ta jongi ka ktien ke jong Blei haka kitab ke jong Isaya kalenong kwa sapulai ke khot ke bakhat khandai ke ongkom ni hakmi ngan le ke ke ba thmai nam dai jong phi badru ngan long ka lenti teng ke lauba ke bakinja ke ba thmai ngaju berkhat hakapor bangidang khna rit Kidon ki parabangeit bi jongi hangni le sin ki than mai rang ki ba na kita ki than jongi sitai ki bang su thu ma ki ketil leng khoi jongi hakapor bangi dai khna rit mangi kidon ngi ti la long kristan na du I mei pa ki tho samla na don ka balang ila khamya nang ye kata ka jing le khot ye ka sum ka sle ye ka sai ye ki jan phong ki jongi le dang sibun ba kiwei pat ki parlot hasnong ling khoi jongi kim pat du tip ye ka meaning sai nang imbe kum tu ka jing long dum ba tu don we parlot bangi ap masilang nang siong ba he ngam tu kerteng te uta ka long ba la da don kam ban yu I jenreng siong ai ba he pun I jenreng se ula chule nang ni kum tu kwa birit ni kwa bihe kamot kwa ke birit ni ke bihe sok lawan yo balai na mar ki jan ki bauta we he upong nadu ba pentiet kimi kwa upong hakemet jugu bat nda la pentiet yang de ka wei batmai ru upong na jrong ka bana po te klem la klem sai klem sum
แต่กระตุกกระสบตีกระตุกกระปตลุนมาพ้องเฉพาะกับบาลริมบอกตะคอยบ้ากะหาบฮีสุกีเด็ดเดียดพิลาวันหมดดุลกะหาบฮีบัดหาบเละกุมตากะหมดบากิจันเริงกิบอยบ้าเฮาบริวบอมจุสมบอมจุใส่บัดคำตามพ้องกิจุชิกิจุกิจายเคลมบุจลีกิคนสับลาหังนี้พิลายจันเริงพิมจีมั้งกันยิงนี่นองจันเริงมามีเต็มเลยมั้งต่อที่งี้มันชัวพอนักอับมาสีคำตำฮักนี่สงี้กิบนายมีจูนกัสงี้กัสเลมมาบันเสพแต่งี้ประคัดกุมนูงี้องพนังบันคำคล้อยกับจึงเสพสงี้ตีต่องี้แหละกุมนี้ไอ้แบบไอ้ยันไรพี่นังตุต่อละองกับแบบอ่างหอยกันตุลีตั้งกวยละเบียงและสีกับกัดข้าวกุมตุกับบลูนมากระดับสนามเชื่อมหลายเชื่อมละติทะเลวบุหังตัวทะเลวนางตาประเดตาบักอับเก็มสกายมั้งอุสกายอยู่บ่อยบ้างงี้กินองอับมาซีนมาบากิดอนลังมากิมาซีเก็มตัวสกายมันเอ็มในปัญญาแต่เบี่ยงตัวทะเลวแต่เละกมหนูต่อกันมันตาดูไอ้เนาะมันตาโกกงริงโกบะกายโตสุภาเล็กองงี้ไม่งี้บันเสพเนาะมาละทัดกับมาซีกระดาษดูเดียงปัดนั่งตัวนี้ทะเลเป็นตีเบลเต็บกระดาษดูเดียงตัวสกายกันทิกสันมาเยอะเลยว้าวโอ้ไปเตสกายละเล็กจะไม่งี้แต่แต่การจริงเละกุมตากลองกับเป็นมะเร็งอย่างงี้กี่น้องอับมาซีนี่เชื่อมกับสีกับเสพกลอยฮิชาKekeluar nama laya melanda, kata kajingnya wat jeneng, kata kajingnya kemskan, kata kajingnya doai, kata kajingnya pek kuning tai. Kalau ayat kepor, wat cumelen, pek lah sep, cipang lah sep kesini. Kata kedai kajing hak kepor kena hak jelong rim kajongi. But enda ladang yat kipor kisni kisnem, ladang suthu, ya kajing khot, bat kajing kat thamai. Kawan pai. Bat sutnat shibune wan ong menta. Bahas nong jongiru kikna kim tipshu ke egi jinring. Ke egi kisi. Nama kla nang ban le khoi. Kla perkat ban le eki bat thamai ke jim jongki. Kla long lem ke long mangi shini. Kla nang ban ji ki sabon dekat sabon ayu ban sum. Ban sama yubi kenang baki nomboy kiksi ki jinrain. Janang ban bujli ki jain manla let's say sisin artayo sisin chitayo negumta bat ki jusum jusle kem judon jinrain shu. Kabangamut banong ki para ba ngai bi kalong nama ke bat thamai klayo ban sinsha ban pen suthu yaki khon ki jong blei wat ki basa shadu ki kendong tam. Lek poi hak wei kisnong lek tu khana Jingshakri district Shatai Sngi U Mawroh ki ong ya thoi te temsal yong pastor yong ngi hang ni ha po ke thain Mawroh shwa bakan poi ke gospel ni dang pelong ding linknot da ka ju bat gi bamja da ka ju te pitu kai kataแต่กระเดกระเดียงลิงปนอดกับบักกิชุชนาคลองนี้กระเดียงกับปลุนกุ้งตือกระไรหัวบัชระซีเมนบัชนาเยียนดาละเดกปอร์เด็บบำจาตลุบนอยกะชงสิจรองบัดดาละเดกปอร์บำจาชงกันร้องขันเดียดเซนตูนาบาชงปลีดสักขัดจาบัดฮับบามโครดมาตุกเปลียงเริมจุสัยตาองตาดุมสันบัดรู้ฮักปอร์กับาเช็ดจาเช็ดจิงตานามาร์บาทัดและนี่ก็เด็กจิมเลียนเลยบันเลยวัตตารีดนกำบันอดเปียดดนกำบันอดสิงฮัตุกจิงตาชูชิมตัวเปียดขถาทบก็ดูสเบลจิงตาบัดก็จูเอวสิง
บัดกะจุลงกระกอมบาชะไตบุญกินกิตเมนกันเทเกียบามทุมัสละบ่ไงบุญทางนี้รู้อยากใส่เกียบามทุมัสละแต่เลยซับกะจิงเละจงกิชะไตบัดบาhaba kitu kit mi kit sat duma sintur rangkat ka syet jing syet teng teng kham tam kitu ke bla kham syar ha bala lob bniat haka por ba king jing ta tu hablom tu duma ten dala khat sibet ngat hanu hanu de oi ta ba bui ta su ane dume amai tin re ong ton san nadu ba I pastor ni hasing I boy chatu kathan I lam I ga gospel but hi kai spang ka jing im thamai jongki spang ka khoi ka suba lado ka sum ka sle ka sat ke klien but kar kom shet kar kom tiu lap kala bak labak kata ka dei ka ei ka bau blei ong hakmi ngan le ka ei ke bat thamai habdeng jompi Ki parabangeit bi jonga balang ka ei ka jing up kermen ka jongi hanus nam ajar arpwei bau blei un le bat thamai nam ta jongi per khat thamai kum no ki khun samla bi ka ei ki per khat jong phi ba phin per khat thamai ban le hakar kom riam kar kom bet hakar kren ka khana bat ki kam magi trei ka ji dei jongi bat I mei pa ki parlok prajor ani hangnu habangidan nga ju teng kisi ong ef tong se ti pi khor ba ong hap khor ki ba de ban khor kam tam ki khon jong ka balang la jong hakapor ba pin yete ktien ngam tep I pastor ndan I sai ong emi kata nga ting ong me hakapor yete ktien ban se tho ngong pe I kong pi don jing thu ban riam được cái si thọ phen phong prok nè xem nè phong jin tabang ong ten mao tang ka wei ka jing thọ jang pi kam dei ka rong par thei pi le hieng blei am man thọ lấy thọ sa panyut lấy thọ sa tei sa eting nya kular yu mangi kata mo ya riam bang ang stu kat bamon dei ken mau phiwan nya thọ hayeng blei ka bakum kanu ka riam ong haladi bangan lek hayeng jong blei bau blei un pin kentang un kyrkhu ye ka ying sem bangan tei ba utau lok ba u blei u ai are wan hayeng mani mare poi hang ni pastor habdam sipo mnut pek tu ngalaman ya kuwi jing pinya tho hakapor ba pen smai dem ba sepo mnut pek iki ngamna ong than so thu balai ka long da don kuwi jing tho hadu bagi ka julong ka kom ba ki bri sutanat na ban la mi na ye mani ne dang masi mani ki mi na yeng ban ya pek mo de ki ne tho ki lek kum no ki rem ki bek kum no mar ya wan na yeng mani marjan mat pawdon gieng du surok yemi ke pe jong shesh e kanong yo tho kalung khoi na le shi mani ban yo tho ki bri ki ong le lung khoi ha ni pastor la war hi mani te la le nu ong nin be kum nu hap pen dep tang ba nga ting la ong lu pa lada pile eke ngana bang la ong shong phi tang ma ken ma pa phiwan ha ki yin ke jong blei kumnu phi snu thu ba phi yeng ha khmat jong blei ban yete ek kolar jong phi bat lo jong lok jong phi ba phi community ba blei un kyrkhu yi phi ki khun samna bi kumnu kar kom kren jongi kumi khun ke jong blei shinrang kan thei don I wei I jing thu kana bang pulin I kot ba tho I ba pol ling do MDC jong mo prementa I ong
ia thu spang kiwei kalong kemi kabasut tenat ba ban ong trai Blei tang ba haying badikitien nang ang klemakor sudah kibaya kendu teng kiong ani ka jing don burom kat ini temen long kemi te 4 Yusiam ke baroh hau Blei Jian khot aku ke Sngi I Trai ikum slam ban wan thiet ding thiet na yo itim tu phi ye itai Nong Trai dakik tin nang ang baktin klemakor sudah ki parabangeit bien ke ke bangi in perkat thamai ikan mau tu ijing tu kana iba arngut kisana kenthei belong si para arkemi ba iwei na panang kita ida ikun swet ibalahaban syonglang bat ina jong I bat kat ba ita ikun swet ikren ong ta ka jing tu kana kimi kimalanai na ka sentur jangka is ka jing sotanat bat kata ka wei bade ka khun jong kata ka na kat ba ka kren kimi I jakot kren kan ka wei ki hap kimalanai kren kan ka wei pat kimi I ka jakot ses ka jing ijli ban pek kwa kren menum nama kren makan ni I kiran kok ke jakot di sentur balai ke farsi jong kata kamut ini ikun swet ibar riu Blei ikren kiktin da tau kiktin dan akor don buram banam penmong banam pensosi yanuru lai tai wei pat nama de ikun ya man ikun iba kren kat sabalap sebesem le se kemiru kumtahi kerkom kren kiktin bakren kitar kipen mong kipen songsi bat teng kipen bitaru ye was ngap ye kajeng kren jongka kikun I jong Blei komno ni kibenti bangin perkat thamai hakar kom im jengi kum ki bangai lagar kong haka jing kren yakana U Blei ong hakmi ngatingan thau thamai ye phi ngan le ke batmai ta jong phi haunu snem karben skem ki parabangeit bi don ap deng jongi ki bala plan ban le ki le se kita kerkom perkhat kerkom mut jongi kemia deidur bakamon ke jong Blei penkela perkhat ta ke dei bakamon ke jong Blei manu bapuli ikakot kubor mopor Hagis nem arajar pra. Lese fiakan mau ita ka jingjia. Baka wei kari shatai sekitan risap ni. Klapen jari ya kawei ka ain. Tagalong. Ban tep patok hin riu benai. Bat kaphain $100 ya nu usama shinrang. Bapong patlun lengkejur. Bat kajuhi riu benai hajil bat $100 kapan ya ka kenthei kapong ya ka sabti papen ya ka med jongka sabar bat labatai hangta de umopor ong kai kapatlun lengkejur kamut kadai katu kapatlun kabala ai knang ya kinong siaset bindi kabak basyusdin kabam pat poi ba sini jong sengkai lasdin tang hang ne pedeng mo sengkai tak baburam bat kani ka kehip mi ong mo ka jingshong syusdin hang tu kamut bala da phong da katang kapatlun ba syulek kumta la kumnu la da jam ki like na jil kinnam la ban mare ban pet pet kumnu kate hab ya tan silenti mo te ndai ki samla ba de ki ong ka fashion ki buat ban riam ya kata kapatlun bat ki ong kapatlun lengkejur ngas ngai piok pulih ha ni kitu kijuk
Boleh thok hau mau po, bakum nu kapat lun jong mama, hakajing kemen jo persa mama ibat nambat lun kahap sebab sebab marchus dien. Kit samlabi uni usnem arpo lalet arpway one ngin berkat kumta. Ban pen thamai ya kalkom kajlong ji im jongi la kalong kriam ka bet. Ngin berkat thamai harkom jong ka kamai ka ji ka yo ka kot ka jongi. Haus nem aja arpo ngilamat kumtu. Bun ki parabangeit biit kamtam ki batray bela batray business. Kalong ka jingdu ka crown ma ka jingdon jong ka lockdown. Bat ka jingdang but dang bu iki kendon ma ka sarkar ka dang penbet dang hap dang but. Kasi ka dam dayat bahasyu ka kam ka jam ka kamai ka ji ka jongi. To nai ong ki batray kam sarkar tem lele. Wat ladam doni eru ki le kubu kum tahi ki le chi kat we ka arbaji ki le wan nok lai sawaji le ta de ka jing som sim jong phi le hok nei phi le e ba bakla rei nong kan dong jungi ba ulet bela knai ba ji man step hadu sa ba ji ben me sa yo bai bela ti ni ba tre ni yo ni de ki khun yo mon khun jong sarkar ta ngai ino a jing som sim jong phi Haus nem kak knai spa knai pun nyo ki bun ba hang di ki than wes kasil jungi setai hadin bak sarkar lamaka supreme court kala ai ka jing mana ban khang no ye ka jing pom di sabak lakhang ye ka khayi di ang hang ki briu jungi setai namar hakapo brang ya hakading nadu kita kisnem ki khandai pho ter ya ka kot arpho tengka kimpat kheng pisa ndai kan ma pasang kan ma haus nem khandai pho arpho tengka le sekadian kat menta bat kat nuspa pat kheng pisa bang kalan juma don way gulong kpa nagi thain mau shut mau nai sitai markmat yo ikadu nga hadin jong khandai pho niu ong pastor ngan ya thu yipi bang adai ukun kristan baka po badang yat baka dien I mei la pentit yang ka wei ka trok full wheel ngam ju tip yeng tip sem ka yeng juga ka dei ka kali bat na klau station nga im kumta kumbriu bomper wa Rev ka bam ka di kerhai Kimi ki khun la de la dun kam la shwan up hapo station la sei shite shim kimi thiet le kat api don kam api sebak kami ke di hanta kapisa bayo kamai ru namam don kam kin show bayo be man kasite dap tang hadin kindiat benai kakaliru myo kamai shu myo kit jingkit shu Wagi kun lasdang ban panja. Wong hakwe kemit dai kasir ban kong hakaji em jonga. Bang yo bani shong kat bani kimi ki kun bat ki kun. Ban perkat ye kalawei ka jongki. Kamu ka jom kat thamai lahap ban wan hakikum pi. Ku mengin le. Baru ong bakadai kasir ban kong hat kamit hadin ngapek ye kun I ong papa ai ja la ai ja I ong ai skadok nama la penmelin ukpa le kumno non pisa ban thiet nyenta to ka ja la shiep le jubor ban yo yu khaw rem yo ban thiet nyenta ki khun ki ong ai do papa to ong khun don shu yom em ai ka ai ta ka julong khun ong don shu em ai ka ai ya dan don ai bet khun bun kilong ta kham tam badang ret par o hang ta ka pai kila nod janga kum kupa la sorem yala ka jilong kupa bangam la man pen biang ye nang kam yiki khun kum nungan le
Bat lada kadang yene kum ni tibu khao ruk ngayon ni em ban pin kedang ni kikun. Baru orang day hang ta pastor bang soong ni ilok kemi kum nungin le. Ya ngin dem ban duai hakmat jong blei. Bau Blei Un le ke bat thamai un plilat lenti ika kamai ke ji jongi bikin yo. Ban yadap ye biang la kalong ka bamen mit bat men step. Kimi I jaumat si bentai kimen bau pa uken mau Blei habakum ngakapo. Kabaar I jaumat ma isen yo pa namar bau kuslai spang la ka jong ka yin sem. Kabalai ke dik umat jingkemen. Namar ma dega psi menengkong bau kepau ong yakmi ngin ya duai hakmat jong Blei. Bat kumta bro arngut sikmi sik kpa la duai Blei la long ka mon ka jongi pli ikilat nanti bat thamai kumnu bangila ban yeng la ka jong kikjat ban tre ban kta hawa kumni kenika kam ka jam baroh la khang khadab lut baru ong nang hiban duai bun la duai tang ka tu ni kentien wong ngam pajusem ya ka jing sngau hun hakaman sim kat kata kemit watla ngai ya ka jing abang di ban mat sakamat kasudon ka di ka ka pen kemen papen hun wong yo thia suk chai bro smit hakata ka ju tamit hak step ka babut tang kang shai mulum mala pat mi sngi ba layo sngew ya ka jing tiet jing khang bat wong lakhi nang tana jing thia balai pli manuta dang step prangap kumni lawan tiet jing khang ndalo pli wa wong dei parlok bala slam ma boleh dei kamat ji kendu syu bau tau parlo wong ani kolok be wong menimit ka por bangathia ka shwan ka jiken mau ye phi bat ye ka ying sem jong phi udei ubriu ubau ta rangba abakan mau Blei usyak pisah uang baroh sikatu ngelapar khat bangan bam eino ini bisa jong phi ngan namon aisyu kham tamalai menta bala hiar kini kaya kamai keji bala khangno ini ke ding saudong hendai menimit ngamang yo thiak bro simit kasyukura ini ke jing mut jing khat jonga bala takala pelong yenga bam meni hidang step ngalawan mare seni ban aino nik pisah jong phi dak tak bo sei nik pisah ai hau tau rangba tarang ba wong malek utau ba ona bisa wong krup ngam la yeng shu ki khot siu ki shu shot telot wong krup ki shu dem hi bat hang tang ong Blei shisha mila le ke bat thamai ha ke yeng ke jonga bat rai wong dak ni ke pisah ka ba uni parlok bangam kemilan tisyu bangan yo wan iPad ngan sedang di kekam jonga mentahi ta kalong ngan leit menta se yo mai rang ban thiet ya ustar ya mokhiu ya kawat bat artli ki khun sniang ngan wanri ban penhe ida ki sniang bat ban sedang kepuk kadang ketung ketep baru ong na kita ki adi khun sniang ngari tang khnai benai kela he pura melayo pandi daki hajar tingka nang tala nang penhe ya kari jingri risiar risniang bat karep karyang las dang biang kumta wong ngam ju khuslai syu bat ngedap ngebit ngebiang hajan kam jonga mana kasngi aingu ya U Blei wong badai U Blei jonga bat ngap ye ka jing duai jonga bat ule shisha ye ka ai bat thamai ha ka jing im ka jonga hakmi ong U Blei le ka ai bat thamai ha ka jim jong phi haunu snem ki parabangeit bi ngen yai shania ngen yai yengskem daka wei ka jingai bat ka jing duai thana put hau Blei to ngen yai long ki parabangeit ke be im ha ka jing duai ha ka jing yai sha ka jungi bau Blei un le ik bat thamai ha ka ji im jungi bangim patla ban tip ke ke bang ban yai ngani sikmat Terang jingi Jesus suang hakmi
ngan loren kat bat pi halakas ki kesngi hadu ka bawai no kani ka pertai ya ki para bangai bi ngin ya nang ni shekmat anu usnam ajan arpuai daga jing shania ba daga jing ai tilut hau jisu bo trai jungi malong mu kapten kumalokular gospel Matias arupra lenong khot arpo ong dektien hakmi ngaloran kat bat pi halakasi kesngi rik wai no kani ka pertai ki kun ka jong blai kita kilong ki kentien ke bau jisu ukular hap deng jungi ke bi kun ba ke dong but ke ba i ke jungu ya ngin bat ye ke jikai ke jungu ngin le e ka mon ke jungu bat hang ta ngin yo diang ye ke jing kyrkhu om tang hang ni hapor thei ba ke jing kyrkhu ba ke jing pen em bau Blei Un ai ngi hakata ka ri ka pen kre ndang le nok nang ni Philippi lai kalnong khat ar do khat sa upol ong kenen no yaki a shikmat be shaprasa ka thong jong ka jingale ban yo deng yaka panskiat ka jingjam bat ka burom ka bau Blei Un sa ai pi u Blei Un kyrkhu ngi ba ka jing slok le ba ka por na ka ta burom ka jongu amen ini penwai no ngi Jingshakri ni por ngi wai jirwai ka aspa kandai puar bahade ini jirwai ngan karpa di pastor Nongsiej isap light dekat jing kyrkhu penwai aspa kandai puar haba trai ki kam jami nga perkhat kat dung adap da jilngo bakrau ma iki klur nga sneu jing riu perthan keleng saudong ka bor jim ka pau men sim jonga to ya ro U Trai mi long makrau men sim jonga to ya ro U Trai mi long makrau kundu baroh ki khot bakharas ki jirwai ba aspa khandai puar Haba atrai ki kam jong minga berkat kat nungadap ta jing ling obakrau ngai ki klor ngas ngo jing reo bertat keleng saudon kabor jong mi kapau en sim jonga do ya roya utrai melong bakrau en sim jonga do ya roya utrai melong bakrau abangayat leng bagi lau ba lau san ngas ngau jing pa Ngô tiang ki sim ho ding nag liar olom ngai ki te ki madan ngas ngoro ki jing bel basu sing men sim jonga to ya roya utrai melong bakrau men sim jonga to ya roya utrai melong bakrau Aba U Blei
ban shem ang lut ngam lamenta agading na jingkit ka jon nga uba usha uyam ban belai paryanga nga toya roya U Trai melong bakrau men sim jonga toya roya U Trai melong bakrau anda U Trai on wan hap deng jing risa ban le shaying nang ne yang un shao ya U kangu kaya roy kan yai sawa ngan pen benaru U Blei Un long bakrau men sim jonga toya roya U Trai melong bakrau men sim jonga toya roya U Trai melong bakrau ang ini duai ban Nongsiej ay kajing kyrkhu penwai ngiengu ime ablei nakabenta kajing donkat kajeme bat ngi hagani kajing seng kajing alam kajong me kibenta baroh jong Jingshakri kajangi ban ngi aingu ru nakabenta ko khubor ke pastor lepan sngo hangi syapang kajing penthamai ke bawan name hagijing im kajangi bat aingin ma de kata ko bor kajing penthamai ke bawan nalor hagani ke Sngi U Trai ke banengkong jong neusnem ngi kerpat ben kyrkhu pastor jongi ro haga Jingshakri kajong halaka jong ka balang menta barigi bor balang ki bhalor bat kham tambin shimti haka level jong ka Presbyterian Church of India ikerpat menirap menilami ba inang yo bor ban shakri me daga jingalam ka jong me hi kyrkhu ga yeng ka sem ka jong kyrkhu yang ilang ru baroh ko trai kenran haki yeng ki sem ki jong yegi ningi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ka jong U Trai ber unong penim jong U Jingshakri batoda airu baga jingai ke jong Jingshakri suba U Trai ka jingit ba ka jong Blei U pa lamba ka jingai selok ka bathyang ka jong mensim khot to ai bikin yai long kin yai sa rengkat ban ngi rengkat bat ki reunget ru akaleng satlak ka perthai menta bat shaduki arta bom jukut ru amen.